Sorkar Sweden kalau orang hakasi balang balala bahkan penklannya kejing pahara haki skul hadin ba kajing jasha sendet kuli pathar ka bashir khitam hakane kari ka balashim kejing im jong kish phongot ki breu kata ka ba ailat iki Nonghikai halor ka hok ban Talasi ki Plakot jong ki Khynnah skul na lor ki wepat kilat kilenti an ai bor iki Nonghikai bat ki nong tre ban Talasi ki Plakot jong ki Khynnah skul klem da ai jing maham haki skul red bat skul he bat ki caka ai jing hikai kirang ba ngidang tre shitom ban pen bahai kilat cingeda na ka benta ki Khynnah skul ki Nonghikai bat ki we ki nong tre skul ong uperson nadala pediang da ka yundor bar kumbala khami lenti kilat kilenti ki bathamai kis dang ban tre kam no na du ka shitarik unaitung arajar aphausan haka sautarik uram phang urichat Anderson lai phosan snam arta ularung shaka jaka hika skul kirang ba haris beska ha ore bro bat set ya pish phongut ki breu haswa ba unsa siat sayaladi Kihi pulit kilalap din yang lai teli ki tiar siat ki snap kuli bat ki kuli bompat emperan kam hajan kamet jong u Anderson ubaki pulit kila batai kum ubre ubasa marwe bat ubak klem kam klem jam bat ubam don kano kadak snew kam runar udon ya kakot ai jing bin ka basya e u ban ai lesen bandan hadu sau teli ki tiar siat